khyndiat ko Bah. To ong, to ong. Hooid, te phi sah shaei Bah, phi sah sha Khasi Hills, phi sah sha Pohngidiam ïa. Mano nga? Hooid. Khasi Hills. Shaei, sha Jaintia? West Khasi Hills. Shaei phi sah phi ong? Sha West Khasi Hills. Oh, sha West Khasi Hills. Hooid. Hooid, te ka dei ka MLA jong phi Bah ka dei na shaei Bah, na shapoh Nongstoiñ ne na Mawshynrut ne na Mawrambrai Dulnam? Oh, ka dei na poh Nongstoiñ. Na Nongstoiñ? Hooid. Te ka dei ka MDC ruh mut phi dang ïoh na poh Nongstoiñ dei Bah? Hana juh hi kong ha. Ïa pher. Mut ka block ruh na poh Nongstoiñ dei Bah? Nang tu beit kong. Phi sah ka shnong aïu pat Bah? Ka shnong ngi. Sah ka shnong aïu? Ïoh pat sngew kyrteng kong namar ka kyntoit. Ka kyntoit ka dei ka, ba shu khot ïa ka kyntoit ne ïathuh beit ïa ka shnong. Shu khot ka kyrteng kumno? Ïathuh ïa kyntoit ne ïathuh ïa kyrteng shnong. Em long ka kum kine ki shnong mo beit mo. Oh, to. Kine kum kane ka Dom Mynthong, Dom Shoh Ksoin. Oh. Kum kane ka kyntoit Byrki, Mawtung, kumtu kan. Oh. Sah hei? Ha Dong Mawleng. Mawleng? Dong Mawleng. Ha ka Dong Mawleng dei phi ong dei? Hooid, hooid. MOLLAENN dei Mawleng. Ho, ka dei kumta i ong trai. Ko long phi ong, ka shnong peit mo ki don kine Mynduh, Umkyllain, Miangshang, Mawthung Marwei, Mawthung Kper, Mawphoh, phi bad phi sah hei Bah? Ka dei hata ha Dong Mawleng kata kan. Phi ïohsngew? Nga ïohsngew ka dei kata ka Dong Mawleng kata hi hooid. Hello Bah, phi ïohsngew, phi ong phi sah ka dong aïu? Ka Dong Mawleng. Mawleng, MOLAEN, Mawleng. Ha, ka lah ban dei kumta trai. Hooid, Mawleng mo phi ong? Hooid. Te phi rah katno snem pat Bah ka rta mynta? 48. 48 mo? Hooid. Te mynta ha ka dei ba long ka dei ka election ha ka 2018 phi la dei thep vote ne phi shym ïoh dei thep vote ne Bah? Oh, nga la thep kong. Ani, subang. Oh, ïa katu ka snem mo? Hooid. Ha katu ka snem 2018 phi la kyrshan ïa no na ka liang jong phi? Nga kyrshan ïa i Bah ba ïeng ti sien. Ba, i Bah kyrteng kumno, i Bah dei na ka party aïu? Ngam kynmaw kylli kyrteng ra tang ba ïeng na Bilor. Hawei? Ha Bilor. Bilor aïu ta, party aïu ta? Ngam tip ra kata ka party thymmai, mynshuwa ka mih tang shisien hi katu. Em, ha ka 2019. Ha 2019 nga ruh nga thep ha Bilor kan. Bad doh ïa. Ha ka 2018, nga bud ong ha ka 2018 ka MLA election phi la thep hawei? Nga la thep ha Bilor. Bad doh ritham tu. Okay. Nga thep ha Bilor, nga kyrshan ha Bilor bad ka doh ïa ritham. Ka jop ruh ka jop. Tu snem ba kyrshan nga te. 2018 ka jop MLA, MLA dei na kata ka party. Hooid kong, hooid. Oh, hooid, hooid, to. Te phi. Ïa ka 2019 pat ba long ka MP election pat phi la kyrshan ïa no? Oh, to nga leit bylla sha Garo ngam don re shnong ngam tip re kham ïoh thep vote. Kham ïoh leit thep vote? Em, nga leit bylla sha Garo to ki por. Nong. Oh, hooid, te. Te mynta ka snem pat phi kham ïa don jingmut balu bala ban kyrshan ha kaei? Ha i lok. Hano? Ha i lok mynta u snem te ym ai lad re ino ino ruh. Hano phi ong? Ha i lok la jong mynta u snem te ngan kyrshan kong. Eh, balu bala phi kham don jingmut ha kaei ban kyrshan? Ym leit don jingmut shuh shano shawei haba la don da i lok. Ka party ka ong nga kham ong ïa phi ka jingim. Ka party. Jingim, lok jong phi nga ong ïa ka party phi ko ban kyrshan ïa kaei phi kham ïa biang kaei. Ka party i Mynkmie. Ka party i Mynkmie la jong. Ka party jong i Mynkmie la jong beit mynta u snem ngan kyrshan beit i haduh ynda. Eh, balu bala ka phi, i lok phi da phi ïa ka party i lok phi. Kyrshan beit haduh i da hun. Te ïa kaei, oh, hooid, phi ong mynta kaei? Ïa katu da ba nga la ong mynne. Oh, hooid, nga la ïohsngew. Te kum u Chief Minister ba thymmai jong ka jylla phi kwah ban ïohi ïa no? Chief Minister ka jylla. Da dei ba ïoh lad u best i pa ngi phi. Ïa no? Da dei ba ïoh lad te nga kwah pynlong ïa i pa. Ïa no, ïa no? Ïa i pa la jong, da dei ba ïoh lad te. Oh, hooid, hooid, to, to. To. Te phi kwah ban jop ka seng aïu mynta ka snem na ka liang jong phi? Ka ïeng ka seng aïu aïu ko nga ngam kynmaw ra nga kham dei ra ba leit. Nga ruh, nga ruh, nga ruh. Oh, nga ruh ngam kynmaw mo namar shane jong ngi te la ka jong constituency sha dong phi Nongstoiñ te sha West te phi ïa Nongstoiñ. Kumno la ka jong constituency ruh phi phone ïa ngi shane. Oh, nga sha te phi ka ban jop ban no pat ba phi ne phim tip da. Trai bad nga te in jop bad i mei ngi bad i pa hi mynta u snem. I mei jong phi. Bad i pa. Ïoh phi i mei bad i pa ngi phi ruh ta. Oh, hooid, hooid, hooid. Te ba phi dei trai shnong ka jylla dei ba phi la long pynsan. Mano nga? Dang long phi ngi ïa kñia bad ngi shnong. Phi long balang aïu pat? Catholic ne Presbyterian? Kan haba dang ong long Khasi ruh long balang shano. Oh, long nang dia dang Khasi, dang long Khasi paka mo? Ha, da ka pynlong ïa dang hap ba ka ST, hooid, hooid, dang hap ba ka ST. Te phi treikam aïu pat man ka sngi? Mano nga? Shu khaïi bad kumne kong khaïi khnai khaïi syiar shane. Oh, shu ri balang ri masi ei mo? Em ju ri ra kita lim, thait thait bun kam palat. Te phi dei aïu pat? Ani ba ong nga dang dei niam Khasi nga kñia nga khriam ruh. Ka kñia ka khriam ba phi dei u long doh. Nga dei u long snam, dei long doh. Mano nga? Oi. Te ngan ong ïa phi kawei, phi kylli kita kita phi na ka bynta kaei kong? Na bynta kane ka project jong ka Meghalaya election. Oh, phi dei phi mo to nongpynïaid? Oi. Oh. Te pynïaid bha shu shawei shawei ruh phi pynïaid nga shane nga. Oi, ngi la dep pynïaid shapoh shnong shi kylleng kylleng ngi la dep kylli ta pa phi ba phi ba. Phi trei aïu phi ong mynne? Te phi mut phah thep shaei ïa nga to ong sha kata ba ong nga. Ngam tip re thep shaei shaei kata phi kwah ban thep ka party ong ei re ïa phi shu kylli jingmut ba ka dei ba ngi ong ïa phi ban thep sha kata ka shata. Oh, so phi dei ka phi trei aïu phi ong, phi trei aïu phi ong. Mano nga khaïi. Oh, to, to, ba, khublei shibun, khublei shibun. Oh.